Nga ainguh ïa U Blei sa shisien pat ba nga lah ban ai biang ïa kane ka jingkren kaba nga la ai mynha kine ki taïew kiba la dep, bad mynhynnin ka sngi nga la ai da katu ka video kaba nga kren shaphang ka por kaba ngi im ngi mynta. Bad mynta ka sngi nga wan biang sha phi ka ban ai lyngba kane ka WhatsApp ban ai biang ïa ka jingkren ïa kaba nga la kut jingmut ïa kaba ngan ïai kren ïa ka man la ka sngi. Bad ngan ïai hikai ïa ki briew kat kiba lah ban ïoh pdiang ïa kane ka jinghikai. Ngan ïai kren bad ngan ïai hikai namar nga shem ba ka dei ka jingkitkhlieh ka jong ngi kum ki briew kiba shakri U Trai bad ha kajuh ka por ka dei ruh kaba donkam ha kine ki sngi ba iwei pa iwei na pdeng jong phi phi dei ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar haba phi shong kumne ha ïing bad haba phi pyrkhat shibun, nga kwah ba phin ym lap miet ban pyrkhat ïa kawei pat hynrei ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka kabu ïa phi ruh ba phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jinghikai kaba donkam, kaba nga la duwai ba kan long ka jingmyntoi ïa phi bad ïa ka ïing hi baroh kawei. Kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por kaba nga don ka jingkitkhlieh ban kren ïa phi, nga la kren shaphang ki jingduwai la katto katne tylli ha ki jingkren ki jong nga. Bad nga ngeit bun bah na pdeng jong phi phi la ïoh jingmyntoi bad lehse nga nud ban ong ba kham bun hi phi la pyrshang ïa ka ban duwai katkum kitu ki jinghikai kiba ngi la ai na ka ktien ka jong U Blei. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa phi, lehse ngan sdang nangne ïa kane ka jingkren, nga lah ngan ym kren lut, lehse nga lah ngan bteng biang ïa kane ka jingkren ka jong nga lashai. Da kaba nga kwah ngan kren, namar ba ngi im ha kine ki sngi kiba kumne, ki sngi kiba khatduh, ki sngi kiba i kumba kam i thikna kane ka pyrthei ïa kaei kaei ruh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ki briew ki shong ha ka jaka kaba kim sngewthuh sngewthaw. Nga ïohi ki briew ki shong ha ka jaka kaba ki pyrkhat beit ïa ka, mo, kane ka sngi ka dei shano ngin poi, kumno kan long. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi khnang ban wanrah ïa phi sha ka jaka kaba phin skhem, sha ka jaka kaba phin shngaiñ, ka jaka kaba phin sngewtyngen, ka jaka kaba phin ïoh ïa kata ka jinglong jingim kaba thikna ha ïing ha sem. Ba phin ym kulmar, kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi. Bad ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi sha phi ka dei, ngan kren shaphang ka jingpynkhreh. Kata ka dei ka jingkren kaba nga kwah ngan sdang naduh kane ka jingkren kaba mynta ka sngi. Hooid, ngan sa kren ïa ka jingduwai shadien, hynrei kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei shaphang ka jingpynkhreh. Phi, haba nga kren shaphang ka jingpynkhreh, nga kwah ngan ai ïa phi katto katne ka jinglamphrang. Haba nga kren ïa ka jingpynkhreh, ka jingpynkhreh ka dei ka dak jong ka jingburom. Lada phi burom ïano ïano haba ki wan ha ïing jong phi, hadien ba phi tip ba kito ki briew kin sa wan ha ïing jong phi kiba phi burom, nga nud ban ong phin ym ïeh lyngkrung lyngkrang ïa ka ïing, wat ïa lade ruh lehse phin khreh, bad ïa ka ïing ka sem phin pynkhreh, wat ka bam ka dih ruh phin pynkhreh. Namar haba phi burom ïa ki briew, phin lap ba ka long la ka long ba phin pynkhreh. Namar ka jingpynkhreh ka dei ka dak jong ka jingburom. Kumta nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga kwah ngan kren ïa kane ba lada phi burom ïa U Trai, lada phi burom ïa ka jingwan ka jong U Jisu Khrist, lada phi burom ïa U Trai kum u nongpynim, nga kwah ngan ong ïa phi, phi dei phin tip ba ka jingwan ka jong U Jisu Khrist, un ym wan sha ki briew ki bym pynkhreh, un wan sha ki briew kiba pynkhreh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba haba nga kren ïa kane ka jingpynkhreh, ngan ym leit direct lehse ban kren beit ïa ka jingpynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai. Shah ngan kren nangne kum u briew ba shakri U Blei, ki nongshong shnong ha kane ka ri bad ka jaitbynriew, ngi don ka jingkitkhlieh kaba khraw ïa ki briew. Nga kwah ba lyngba kane ka jingkren jong nga kan ïarap ïa phi bad kan ïarap ruh ïa ka ri ka jaitbynriew, ïa ki nongïalam jong ngi, ïa ka sorkar ruh kan ïarap. Phi, nga kwah ngan kyntu ïa phi baroh kiba ïohsngew nangne. Haba nga kren ïa ka jingpynkhreh, nga kwah ngan kren khyndiat ïa ka jingïadei bad ka jingim jong ngi haba ngi dang don ha kane ka pyrthei. Kaba nyngkong eh nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, ngi donkam ban kohnguh ïa ka jingpynïaid jong ka sorkar. Phi dei phin nang ban pynkhreh ïa lade katkum ba ka sorkar ka ai jingmut ïa phi. Haba ka sorkar ka ai jingmut ïa phi ïa kaba phin ri khuid ïa lade, ïa kaba phin pynkhuid ïa ka ïing ka sem, ban pynkhuid ïa lade, ban ym ïakhleh bad ki briew, nangta ban pyndonkam ïa ki mask bad ban don ki sanitizer kiba biang, nangta de ban pynkhuid, ban sum ban sait, ban pynkhuid ïa lade, ban ym ïakhleh bad ki briew, ban ym mih na ïing bad ban ym leh ïa kiei kiei kiba ka sorkar ka ong. Nga kwah phin kohnguh ïa kata, namar lada phim kohnguh ïa kata, ka pynpaw ba phim sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei, barabor hi haba ka buh ïa ngi ha kane ka pyrthei, ka khlem buh ïa ngi ba ngi shong, ngi la don sha bneng, la ngi don sha kawei pat ka jaka, la ngi don sha kawei planet. Kynmaw ngi dang shong hangne ha pyrthei ha kaba ngi hap ban kohnguh ïa ki jingpynïaid ruh jong ka shnong ka thaw, ka jingpynïaid jong ka jingshakri Blei, ka jingpynïaid jong ki briew ha ka sorkar, ngi hap ban kohnguh shibun. Namar na ka shithi sha ki nong Rom, lada phin pule na ka lynnong kaba 13 ka kren shai ba haba ngi hap ha ka jingpynïaid jong ki nongsynshar ngi hap ban kohnguh. Lada phin pule ka shithi sha u Titus ka ong pynkohnguh ïa lade ïa ki nongsynshar. Bad ter ter nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit kohnguh ïa ki briew kiba hikai ba phi dei phin ïaleh pyrshah, ba phi don ka jingngeit nangta ba phin ym tieng ïa lade, bad ba nga kwah ngan ong ïa phi, ngam kren ïa ka jingtieng, hynrei nga kren ïa ka jingïatreilang. Kynmaw ka Baibl ka kren shai, ka shithi sha ki nong Rom ka ong, phi kiba khlaiñ, phi dei phin ïai shah lem ïa kita kiba tlot. Na kata ka daw, wat leit sngew khlaiñ kito kiba don hapdeng ka jingsngewlah ba kim lei lei. Wat leit mih shabar, wat leit ïakhleh bad ki briew, wat leit pynkhih ïa kiwei ruh, namar ka long kaba bakla. Ka jingpynkhreh kaba nga kren khyndiat kum ka jinglamphrang ïa kane ka jingkren ka dei ba phin kohnguh ruh ïa ka jingpynïaid jong ka sorkar bad ïa ka shnong hi baroh kawei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi, haba nga kren ïa ka jingpynkhreh, nga kwah ngan leit noh sha kaei kaei kaba kham donkam ha kane ka por, namar nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngan wanrah ïa phi ka jingpynkhreh kaba kham donkam nalor ka jingpynkhreh ïa ka met, nalor ka jingpynkhreh kaba phi bam ïa kaba tei, nalor ba phi pynkhreh ïa lade ban ri khuid ïa lade ban ym mih shabar. Kine baroh ki jingpynkhreh ki dei kiba dei, hynrei kynmaw, nga kwah ngan ong ïa phi ba ka jingpynkhreh kaba kham donkam ka dei eh ïa ka jingim jong nga bad jong phi ha ka jingïadei ka mynsiem ka jong ngi, ha ka jingpynkhreh jong ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei shimet. Kane ka dei ka jingpynkhreh kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por. Ba lada phi pynkhreh ïa ka jingim ka jong phi ïa kiei kiei, lada phim don ka jingïadei bad U Blei, lada ka jingpynkhreh jong phi kam don jingïadei bad U Blei, kine kiei kiei kin ym lah eh ïa ka ban long jingmyntoi ïa phi. Namar ka jingim jong ngi kam dei tang ha kane ka pyrthei, ka jingim jong ngi ka dei sha ka pyrthei kaban sa wan, ka jingim kaba bymjukut. Na kata ka daw nga don ka jingkitkhlieh ban hikai ïa phi nangne ba ka donkam ïa ngi ban tip ba shuwa jong ka jingwan ka jong U Jisu Khrist, namar ngim tip, nga la kren ïa kane ka jingkren ka jong nga, ngim tip lano U Trai un wan, ka Baibl ka khlem ïathuh. Hynrei ka la ai ki dak ki shin, ba dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ngim tip lehse kane ka jingrong noh, ka jingwan ka jong U Trai ban rong noh ïa ki riewkhuid ka la jan. Bad dei na kata ka daw haba ka la jan, ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban pynkhreh. Kaba nga kwah ngan hikai ïa phi nangne ka dei ka jingpynkhreh kaba nyngkong tam kaba donkam ïa nga bad ïa phi ka dei, kaba nga kwah ngan wanrah hangne ka dei, kaba nyngkong eh ba ngin pynkhreh ka dei da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kata ka dei ka nongrim kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka khyllipmat. Ba lada nga bad ma phi ngi kwah ïa ka ban pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai, sha ngan ong ïa phi, shuwa ba U Jisu u wan sha ka pyrthei, u phah ïa u Ïoannis, u nongpynkhreh ha ka ri khlaw, ong ka Baibl, une u pynkhreh ïa ka lynti bah ka jong U Trai. Ba dei na kata ka daw ba haba U Jisu un wan sha kane ka pyrthei, U Blei u sei ïa u Ïoannis. Bad haba u sei ïa u Ïoannis, nga kwah ngan ong ïa phi, u da pynkhreh. Ba dei na kata ka daw haba u pynkhreh, ynda ka la biang ka ïa, U Jisu u wan. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ngi ruh lada ngi dei ïa ka ban, lada ngi ngeit ba U Jisu un wan ïa ka ban wan shaw ïa nga bad ïa phi, phi dei phin tip ba ka dei ban don ka jingpynkhreh. Phin da pule na ka Baibl, ka Gospel ka jong u Lukas, ong U Jisu, ka dkhot kaba 12, ka lynnong kaba 12. Lada phin pule na ka dkhot kaba 35, Lukas ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 35 ka ong, to long kiba la panpoh ïa la ki syngkai bad ba la thang ïa ki sharak jong phi. Phi ruh kum ki briew kiba ïa ap khmih ïa u kynrad jong ki lano un wan phai na ka jingkhawai shongkurim, ba haba u la wan bad ba u la tied kin plie ïa u kumne kumne ruh. Suk kita ki shakri kiba haba u wan u kynrad un shem ba ki dang sharai. Shisha nga ong ïa phi ba un panpoh ïa lade bad un pynshong bam ïa ki, bad un wan bad un shakri ruh ïa ki. Ba lada un wan ha kaba ar ka jingap miet lane ha kaba lai, un shem ïa ki kumta, suk kein kita ki shakri. Hynrei ïa kane to tip ba lada u trai ïing u la tip ïa kano ka por ba wan u nongtuh, un da la ap bad un ym da la ïeh ban prat ïa ka ïing jong u. Phi ruh to long kiba la kloi. Ha kiwei ki kyntien ngan ong nangne, long kiba la khreh, naba ha ka por kaba phim mut ba u wan u Khun u briew. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Sa pule ïa kane ka lynnong, namar ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin kren ïa kane. Nga kwah ba mynta ka sngi ngan kren ïa kane ka jingpynkhreh. Bad ka jingpynkhreh kaba nyngkong ka dei da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Phi, kane ka jingpynkhreh kaba u ong thang ïa ka sharak, pynmeh ïa ka sharak, panpoh ïa ka syngkai, ka kren shaphang ka jinglong la kloi jong ngi ïa kaba ha kano kano ka por lada u wan, Ngi dei ïa ka ban phyrnai na ka bynta U Trai, bad ngi dei ïa ka ban tyngshaiñ na ka bynta U Jisu Khrist. Bad nga kren hangne na ka bynta jong phi baroh hangne, nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw haba nga kren ïa ka jingpynkhreh kaba nyngkong eh ka dei, nga la ju ong barabor ïa kane bad ngan ïai ong ïa ka. Ai nguh ïa U Blei ba ngi ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingjia, ïa kaba nga kwah ngan ong ïa phi, hooid ngim kmen ba ka wan kane ka jingjia, ngi duwai ba ka dei ban duh noh. Hynrei ka don da kawei pat ka jingbha ruh, ha kaba ma nga bad ma phi ngi dang ïoh ka lad, U Blei u la ïeit katta katta ïa nga bad ïa phi. Ba haba ngi ïohi ïa kane ka jingjia katne, nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u dang shah ïa ngi mynta ba ngin pynkhreh. Bad ba ngin pynkhreh da ka jingkylla kaba mut, ka don ka jingpynim kaba U Blei u dang plie ha kane ka por. Um pat khang ka jingpynim, u dang plie ka. Nga kren na ka bynta jong phi baroh kiba ïohsngew, to ngin phai sha U Trai, to ngin kylla kaba mut shisha. Phim tip, da phi pule shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 11, ka ong kumne, ka ong, bad ïa kane haba ngi ithuh ïa ka ïa, ba mynta ka la dap biang ka por ïa ngi ban khie joit na kaba ïohthiah. Namar mynta ka jingpynim ka kham hajan ïa ngi ïa kaba mynba ngi la ngeit. Ka miet ka la dier noh shibun, te ka sngi ka la jan. Namar kata to ngin ïa bret noh ïa ka jingleh jong ka jingdum, bad to ngin ïa kieng noh ïa ka jingatiar jong ka jingshai. Na kata ka daw nga ïeng nangne ban kren sha phi ba lada ngi ïohi ïa kane ka ïa mynta, ba ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh katne, ka Baibl ka la dep kren shai ba kin sa jia ki nemsniew, kin sa jia ki jingeh, bad ngi ïohi kine ki la jia, ki jingïap khlam ki jia. Bad dei na kata ka daw kine ki dei ki jingsdang jong ka jingjynjar kiba nga la dep kren. Hynrei kynmaw, U Trai u kren shai ba ïa ka jingrong noh ngim tip, ka lah ban jia ha kano kano ka khyllipmat. Bad dei na kata ka daw haba phi ïohi ïa kane mynta ba ka jia kumne, nga kwah ngan ong ïa phi, kaba donkam ïa phi khnang ba phin ym kulmar. Kaba donkam ka dei U Blei u ong kane ka dei ka por kaba biang, ka ïa kaba biang, ba ngin khie joit na kaba ïohthiah. Namar ka jingpynim ka kham hajan ïa ngi ban ïa kaba mynba ngi la ngeit. Kane ka ktien ka mut, mynta U Blei u dang trei da ka bor ka jong u. Ka kham jan mynta ka jingpynim. Ba lada phi ngeit, ba lada phi phai, don na pdeng jong phi nga kren hangne, lehse phi ngop ha kiba bun kiei kiei ki bym long. Lehse ka jingim jong phi baroh shi katta phi khlem ngeit bha ïa U Trai. Lehse phi leh sting ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Lehse phi khlem ngeit wat ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. Ngam kren hangne ngan ïam ka rukom. Hynrei kynmaw, nga kren ïa U Jisu. Namar U Jisu dei tang ma u ba wan sha ka pyrthei ban ïap. Dei tang ma u ba sngewthuh ïa nga bad ïa phi. Dei ma u Khun jong U Blei uba da mad ïa ka jingeh jong nga bad jong phi. Dei ma u ba la bah ïa ka pop bad ïa ka jingkhuslai jong nga bad jong phi. Dei ma u ba kwah ïa ka ban pynlong ïa ka lynti ka jong ngi ba ngin ïoh leit sha U Blei bad ba ngin ym mad ïa ka dujok. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, balei kane ka Baibl ka ong mynta ka dei ka por ngi la ithuh ïa ka ïa, ba mynta ka la dap biang ka por ïa ngi ban khie joit na kaba ïohthiah. Namar mynta ka jingpynim ka kham hajan ïa ngi. Balei ka kham hajan? Namar mynta U Jisu u la dep ïap. La 2000 snem tam mynta U Jisu u la dep ïap. Bad ka jingpynim ka la jan katta katta. Ïa kaba nga bad ma phi, lada ngi kylla kaba mut, lada ngi phai sha U Trai, nga kwah ba ngan ong ïa phi, ka jingpynim ka dang don. Ba ngin bret noh ïa ka jingleh jong ka miet, ba ngin kup ïa ka jingleh jong ka jingshai, bad ngin bret noh ïa ka jingleh jong ka jingdum, ngin phai sha U Trai. Lada ngi kylla kaba mut, U Blei u dang pdiang ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Sa ngan ai mynsiem ïa phi ïa kane ka por. Lehse ngan kren ïa kane kaba don na ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Haba nga kren ïa ka jingkylla kaba mut, ngam kren eh tang ïa ki briew ki bym shakri Blei. Nga kren wat ïa ngi kiba shakri U Trai, wat ïa nga bad ïa phi ki briew kiba shakri U Blei. Wat shu ksan ba phi la pdiang ïa U Jisu shisien ha ka jingim. Wat la ong ba nga la pdiang ïa U Trai bad ba nga la aiti la ka jong ka jingim ha kata ka tarik, ha kata ka sngi, ha uta u bnai, nga la leit jingïaseng, nga la leh kumta, nga la long Khristan, nga la rung balang, nga la long riewdkhot ne nga la pynbaptis ne nga la bam jingkhawai U Trai. Ngam kwah phin ksan na kita kiei kiei. Kynmaw, ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei shimet, kynmaw ka dei ka relationship lane kata ka jingïadei, ka jingïadei jong ngi shimet bad U Trai. Kata ka dei kaba donkam. Kita ki wan hadien, ka jingleh jong phi kiei kiei ki wan hadien. Hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl ba ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, lada phin pule kane ka shithi, ka dei kaba u Ïoannis, u shakri jong U Blei, u thoh sha ki bangeit, u thoh sha nga bad sha phi. Bad u ong ïa kine ki ktien, lada phin pule shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5, u ong, kane ka long kata ka khubor ïa kaba ngi ïohsngew na u, bad ngi ïa pynbna ha phi ba U Blei u long ka jingshai bad ha u ka jingdum kam don satia. U ong lada ngi ong ba ngi don ha ka jingshai bad ngi ïaid ha kata ka jingdum, ngi lamler bad ngim leh ïa ka jingshisha. Bad u ong ïa kine ki ktien, nga sngewtynnat, u ong ka dkhot kaba 8, khnang ban ym slem, namar nga kwah ngan pyni ïa phi ka jingpynkhreh kiba kham donkam shuh shuh sharum. Lada phin pule ïa kane kaba nyngkong eh, phi pule nangne dkhot ba 8, nga sngewtynnat ba nga kwah ba phin pdiang ïa kane ka ktien, ai kane ka ktien kan ïarap ïa phi. Nga kren lang ïa phi wat kiba la aiti. Kren ïa la ka jong ka jingim, nga kren ïa phi, nga kren ïa kiwei ruh. Bad nga pynshlur ïa phi ba phin sngap ïa kane. Phi, kane ka dkhot kaba 8 ka ong, lada ngi ngi ong ba ngim don ka pop, ngi shukor ïa lade bad kata ka jingshisha kam don ha ngi. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, ai kane ka ktien kan shong ha ka dohnud jong phi. Pyrkhat ïa ka. Ka Baibl ka ong lada ngi ong ba ngim don ka pop, ngi shukor ïa lade bad kata ka jingshisha kam don ha ngi. Phi tip, ka Baibl ka kren shai ba u briew u dei uba la leh pop bad u la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Pule kata phin lap nangtai na ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 3, ka dkhot ba 23. Ka ktien ka jong U Blei ka ong baroh ngi la leh pop bad baroh ngi la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi balei ka ong baroh ngi la leh pop. Namar ngi hiar na ka pop tynrai ka jong u Adam bad ka Im. Bad ngi hap hapoh ka pop, bad ka pop ka pynkhai ka jingïap. Bad ynda hadien ba ngi la pdiang ïa u Jisu Khrist, ngi la mad ïa ka jingpynim. U Blei u la map ïa ka pop tynrai ka jong ngi. Um kynmaw shuh ïa ka pop jong ngi kaba rim. Hynrei kynmaw, haba ngi dang im ha kane ka doh, kumba ong ka Baibl ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 7, ngi ïaleh thma bad kane ka doh. Bad kane ka doh jong ngi ka ïaleh thma bad ka mynsiem. Bad nangta de don ka por ba ka doh jong ngi ka ïalam sha kiei kiei kiba kynja pyrthei. Bad ngi ngop ha kiei kiei ki bym long. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit ksan tang namar ba phi la ïoh map ïa ka pop tynrai kaba u Adam bad ka Im ki la leh. Bad ba mynta ngi la lait na kata ka pop tynrai, hynrei kynmaw, haduh mynta ka sngi ym don u briew ba lah ban claim ba nga ngam ju leh pop. Ngi leh pop ha ka jingmut, ngi leh pop ha ka jinglong, ngi sarong, ngi kdew kti kiwei, ngi bishar, ngi don ki buit kiba bun. Nangta ngi long arsap, nangta ngi leh kiei kiei, ngin kren beit nangne. Kum kiba ngeit, wat ba lada ngi la shakri U Blei, ngi dang don ka bamsap bamphong, ngi dang don kane katai, ngi dang leh beiñ ïa ki briew, ngi dang deprive lade, ngi dang knieh ïa ka hok jong kiba bun. Nga kwah ngan kren lang ïa phi baroh kane ka por. Kynmaw, haba ka Baibl ka ong, nga ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi ong ba ngim don pop, ngi shukor ïa lade. Ka dei kaba shisha, ka Baibl ka ong baroh ngi don ka pop. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba phin wan ha khmat jong U Blei da ka jingsngewrit, nong Trai, hooid nga la aiti, hooid nga la ngeit ïa me, hooid nga la pyndep lut ïa ki kam baroh ba me ong. Hynrei Trai, ngam lah ban ri khuid ïa lade bad nga don ka pop ha ka jingim. Bad lada phi long kumta, phi don ka jingsngewrit, bad haba nga kren ïa ka jingpynkhreh, nga kren ïa kane ba phin don ka jingsngewthuh ba nong Trai, map ïa nga, ngan phai sha me, ngan pdiang ïa me, ngan kylla kaba mut. Phim tip, nga don ka jingkylla kaba mut, nga kwah ngan kylla kaba mut man la ka sngi. Namar nga lap ngam biang, teng teng nga kum sarong, teng teng nga kum meng, bad teng teng ka don ka por kaba nga kum ïaid ïa ka jingim ka bym long. Bad dei na kata ka daw nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ba ka ong, lada ngi ong ba ngim don pop, ngi shukor ïa lade bad kata ka jingshisha kam don ha ngi. Bad u khlem sahkut tang hangta, u khlem ïeh ïa ngi hangta. Nga sngewtynnat ba U Blei u bha katta katta, u ong kumne ha ka dkhot kaba 9, u ong, lada ngi phla noh ïa ki pop jong ngi, lada ngi pdiang ba ngi leh pop, bad lada ngi phla sha U Blei ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Nga kwah mynta ka sngi ba phin tip ba ngi dang don ha kaba kum kane ka dkhot mynta ka sngi. Kane ka dkhot ka dang treikam haduh mynta ka sngi. Ba lada ngi don ka pop, ngi dei ban phla. Bad haba ngi phla sha U Jisu Khrist, ngi phla sha U Blei ïa ka jingtlot ka jong ngi, ïa ka jingbymlah jong ngi, ka jingbymlong jong ngi, kane ka ktien ka ong, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa ngi na kata ka bymhok baroh. Namar kata ka daw nga kwah ngan ai mynsiem ïa phi, ngan pynshlur ïa phi ba lada phi don ka pop, nga kwah phin kylla kaba mut. Phai sha U Blei, ai ba U Jisu un map ïa ka pop jong phi baroh. Namar ka snam jong u ka dang jaw haduh mynta ka sngi, ka snam jong u ka dang tuid haduh mynta ka sngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi don ïa kane ka jingsngewthuh na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba phin pynkhreh ha ka jingïadei bad kine ki sngi kiba khatduh. To ngin pynkhreh da kane ka jingpynkhreh kaba nyngkong, kata ka dei ka jingkylla kaba mut. Nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u kloi ban map ïa ngi haba ngi wan phai sha u. Katno katno sien ba ngi phai sha U Blei, U Blei u map ïa ka jingbymhok ka jong ngi. Bad nga kwah ba phin ïeit ïa U Trai, phin sngewthuh haduh katno ba u map. Phim tip ha ka Baibl haba U Blei u kren ïa nga bad ïa phi, u kren ïa u Petros. Haba u Petros u kylli ïa U Jisu, ong, katno sien Trai nga dei ban map ïa ki briew kiba leh sniew ïa nga? U Petros u ong, hato haduh hynñiew sien? Hynrei U Jisu u ong, 70 sien hynñiew. Kaba mut baroh shi sngi ngi hap ban map ïa ki briew. Phim tip ka jingmap ka jong U Blei ïa ngi ka dei man la ka sngi. Lada ngi buhnud, lada ngi ngim ïa map, U Blei un ym map ïa ki ryngkang ka jong ngi. Lada phi kwah ba U Blei un map ïa ka pop ka jong phi, lada phi la phla, phi la pan map, nga kwah phin map wat ïa ki briew. Wat ju ïa buhnud, wat ju buhnud ïa ki briew. Lada don hapdeng jong phi ha kane ka por, lehse phi don ka jingïathut shi ïing shi sem, lehse ka don ka jingïadei kaba phim sngew lah shuh ban map, balei phim pan na U Blei ba nong Trai map ïa nga? Don lehse ba pynmong ïa phi, don ba pynthut ïa phi. Ïa map noh shi ïing shi sem, map ïa ki kmie ki kpa. Namar phin ym poi shano shano ruh lada phi bat nud ïa ki kmie ki kpa. Phin ym poi shano shano ruh lada phi ïa bat nud shi lok. Phin ym poi shano shano ruh lada phi bat nud shi kmie shi kpa, shi khun shi kti, shi ïing shi sem. Khamtam bad kiwei pat ki para briew. Ha ka jingshakri Blei, ha ka jingïadei bad ki briew. To ngin ïa map noh, namar ka jingmap kan wallam ïa phi sha ka jaka kaba phin ïohi ba lada phi map, phi pynkhreh ïa lade ba phi ïoh ïa ka jingmap ka jong U Trai bad phin skhem ha ka jingïadei. Balei nga kren ïa ka jingmap? Namar ka Baibl ka kren ïa kine ki ktien. Ngan pule ïa phi, ngan kren kham jrong ïa kane lehse. Ngan sa bteng pat ïa kiwei pat ki jinghikai jong ka jingpynkhreh ha kawei pat ka jingkren kaban wan. Phin da pule na ka shithi sha ki nong Ephesus, na ka lynnong kaba 4, pule na ka dkhot kaba 30, ka ong, to wat pynsngewsih phi ïa U Mynsiem Bakhuid U Blei, da uba la shon shap ïa phi haduh kata ka sngi jong ka jingsiewspah. Bret noh na phi ïa ka jingkthang baroh, ïa ka jingkhih bitar, ïa ka jingbitar, ïa ka jingkaw kaw, ïa ka jingkren beiñ, ïa ka jingpynsniew baroh. Bad to long ruh phi kiba ïaleh sbun paralok, kiba jem nud, kiba ïa map paralok kumba U Blei ruh ha U Khrist u la map ïa phi. Dei na kata ka daw nga ïeng nangne ba ngan ong ïa phi, katba nga lah ban kren nangne, ka jingpynkhreh ka dei da ka jingkylla kaba mut. Bad ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ba U Blei u kloi ban map, bad haba u map ïa phi, nga kwah ba phin map ïa ki briew baroh. Map, namar ka jingmap ka dei ka atiar kaba khlaiñ tam kaba ngin pynrem ïa u Soitan. Dei ne ym dei ne, ngan kren ïa phi ha kane ka por. Bun na pdeng jong phi, wat lada phi la aiti, wat lada phi la pan map, wat lada phi la ïathuh, phi la phla, hynrei teng teng u Soitan u pynkynmaw ïa phi. Teng teng u Soitan u wanrah biang bad phi don ka jingpynrem mynta ka sngi. Phi pyrkhat sah ïa kato ka jingleh kaba rim ka jong phi. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi balei u pynrem, namar phi dang kynmaw. Nga kwah ngan ong ïa phi, dei namar ba phi khlem ngeit ïa ka jingmap ka jong U Trai. Mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, haba phi la phla, haba phi la pan map, bad haba phi lah ban map ïa ki briew, kynmaw, nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei um peit shuh ïa kaba la dep. Wat shah shuh ba ka jingmut jong phi kan ïaid ïa ka jingpynrem. Namar ka jingpynrem kan ïalam ïa phi sha ka jingim kaba phin shah rem ha ka jingim. Na kata ka daw u Apostol Paul u ong ha ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13 ter ter u ong, ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba la lah bat. Hynrei ïa kane kawei nga leh, da kaba nga klet noh ïa kiei kiei kiba shadien, da kaba nga kner sha kiei kiei kiba shakhmat, sha ka jingkhot kaba shaneng kaba ha U Khrist Jisu. Nga kwah phin leh ïa kane, kaba u Apostol Paul u ong, ïa kane kawei nga leh, ngi ruh to ngin ïaleh lang kumba leh u Apostol Paul. Da kaba ngi klet noh ïa kiei kiei kiba shadien, da kaba ngi klet noh ïa ka jinglong barim baroh. Namar U Blei u la map, u la cancel haba ngi phai sha U Trai. Bad kata ka dei ka jingpynkhreh kaba nyngkong kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por. Ka jingpynkhreh kaba ar. Ka jingpynkhreh kaba ar kaba nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Lehse kane ka dei kaba nga kwah ba phin da sngap bha, namar kane ka dei kaba nga ju pyrkhat haba nga pule ïa kane ka Baibl. Phin da pule na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 8. Ngan ym pule lut ïa ka, ngan pule tang ka dkhot kaba 8. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ba U Jisu u ong, nga ong ïa phi ba un bishar hok ïa ki kumne kumne ruh, hynrei ynda wan U Khun jong u briew, ka mut ynda U Jisu un wan sha kane ka pyrthei, un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah phin da pyrkhat bha. Ba lada U Jisu un da wan sha kane ka pyrthei, un ym wan wad ïa phi. Phi don ha kano ka niam? Phi don ha kano ka balang? Kaei phi leh? Lehse phi, kaei kaba phi la dep ban leh? U Blei un ym wan wad ïa kata. Un ym wan wad ïa phi, phi mih na kano ka pateng, na kano ka background, na ka jingim. Kaba U Jisu u kren shai hangne, ka dkhot ba 8. U ong, ynda wan ma nga, lada ngan wan ma nga, ngan shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Phi, kane ka jingngeit ka dei kaba nga kwah ngan pynshai ïa phi khyndiat. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew kiba ong, lada nga kylli nga ong phi ngeit ïa U Blei, kin ong beit ngi ngeit. Lada kylli ki briew kin ong phi ngeit ïa U Jisu, kin ong ngi ngeit. Hynrei ka jingngeit kaba kumno? Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba phi dei phin sngewthuh ba U Blei kwah palat ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ka jingngeit. Kynmaw, ngi ïoh ïa ka jingpynim ruh dei da ka jingngeit. Namar phin da pule na ka Baibl ha ka shithi sha ki Ephesus, phi lap ba ka Baibl ka kren shai ba ngi ïoh ïa ka jingpynim dei tang da ka jingngeit. Ngi khlem ïoh dei da ei ruh. Phi pule na ka shithi sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8, ka ong, namar da ka jingai ei la pynim ïa ngi da ka jingngeit keiñ, kata ruh ym na phi hi, ka long ka jingai jong U Blei. Ym da ka jingleh keiñ ba uno uno ruh un ym ïoh ban sngewsarong. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngi ïoh ïa ka jingpynim dei da ka jingngeit. Bad ka jingngeit jong nga bad jong phi, ynda haba ngi la ngeit ngi ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei kynmaw, U Blei u ong shai ha ka Baibl, lada phin pule ïa kane jan baroh ki shithi, phin lap u Apostol Paul u kren shai ïa kane, lynnong ba 3, da phi pule na ka dkhot kaba 11, ka Baibl ka ong, na te ba yn ym pynsan ïano ïano ruh da ka hukum ha khmat U Blei, ka paw shynna naba u bahok un im da ka jingngeit. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, haba ka Baibl ka kren ba u bahok u im da ka jingngeit, kaba kum kano ka jingngeit ngi im? Bun na pdeng jong ngi ngi ngeit ïa u Jisu Khrist, teng teng ngi dang ngeit ïa kiei kiei pat kiba hiar pateng, ngi dang ngeit ïa kiei kiei kiba kulmar ka jingim, ngi dang ngeit, bun bah ki briew ki ngeit wat ïa kaba don na pdeng jong phi, phi dang ngeit wat ïa ka kñia ka khriam, phi dang ngeit wat ïa kaei wat ïa kaei ruh ka jingim jong phi, phi dang ngeit kulmar ïa kane bad ïa katai, phi khlem ngeit bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ka jingngeit, nga sngewtynnat ïa u Juda, lada phin pule ïa ka shithi sha u Juda, ka don ha shuwa ka kitab Jingpynpaw, kaba mut ha u Juda ka don tang shi lynnong, ka don ha ka dkhot kaba 20 u ong, hynrei ma phi ko hep ba ïeit, haba phi ïatei ïa lade ha kata ka jingngeit kaba khuid tam jong phi, da kaba ïai duwai ha u Mynsiem Bakhuid. Phi tip ne em, ban donkam ban ïai tei ïa kane ka jingngeit kaba khuid. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi ka jingngeit jong ngi, wat lada ngi la ngeit, wat lada ngi la ngeit ba u Jisu u ïap bad u mihpat, ka Baibl ka ong la pynim ïa ngi, hynrei kane ka jingngeit jong ngi katba ngi nang ïaid, kane ka jingngeit ka jaboh, kane ka jingngeit ka jakhlia, kane ka jingngeit ka rung kiei kiei kiba long pher. Bad dei na kata ka daw u Jisu un wan u ong, ngan shem ïa ka jingngeit kaba biang, ka jingngeit kaba shisha. Ym dei tang ba phi shu ngeit, hynrei ba phi dang ngeit da kata ka jingngeit kaba khuid kaba ong u Juda. Phi tip ne em, ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Teng teng ngi ong ba ngi ngeit, hynrei kynmaw ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Lada phi ong nga ngeit, ngan ïathuh ïa phi, phi hap ban sngewthuh ïa kane kawei. Ka jingngeit kam don jingïadei bad ka jingsheptieng. Ka jingngeit kam don jingïadei bad ka jingartatien. Ka jingngeit kam don jingïadei bad ka jingkhuslai. Na kata ka daw haba nga kren ïa kane ka jingpynkhreh kaba ar ka dei ban hikai ïa phi ba phin sngewthuh ba ka jingngeit jong nga bad jong phi ka donkam katta katta ban ri khuid ïa ka, ban ri khuid kumno, ba ngin long khlaiñ ka jingngeit. Namar ynda u Jisu un wan u kwah ban shem ïa nga bad ïa phi, ngi ngeit shisha ne em ïa ka ktien U Blei, ngi ngeit shisha ne em ïa u Jisu Khrist, ngi don ne em kata ka jingngeit kaba khlaiñ, kaba haba ka wan kane ka jingngeit ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ngim sheptieng ïa kaei kaei ruh. Nga pule na ka Baibl, lada phin pule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 21, na ka dkhot kaba 8, ka kren shai ka ong, hynrei ïa kita kiba sheptieng bad ïa kita ki bym ngeit, ter ter da phi pule u ong, ka bynta jong ki ka long ha ka pung ka ding, kaba mut ha uta u kyndok bad kata ka jingïap kaba ar. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, nga sngewlyngngoh ba hangne u Jisu haba u thoh ïa kane, u ong, kita kiba sheptieng bad ïa kita ki bym ngeit, kaba mut ka jingbym ngeit ka don jingïadei bad ka jingsheptieng. Na kata ka daw nga kren ïa phi kiba ong ba nga ngeit, phi ong ba nga ngeit, phi ong ngi ngeit ïa u Jisu. Nga kwah haba phi pynkhreh ïa lade mynta ka sngi, nga kwah phin ym ailad ïa ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ka dei kaba ngan ong ïa phi ka paralyze lane ka pynïap shiliang ïa ka jingngeit ka jong u briew. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phim tip dei ka jingartatien kaba pynngam ïa u Petros ba u ïaid ïa ka duriaw. U Jisu u ong, a balei me artatien? Lada men ngeit men lah ban ïaid. Bad dei na kata ka daw ka jingngeit jong ngi ka lah ban pynïaid ïa ngi ba ngin kot haduh ka jingwan ka jong U Trai. Bad dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan pyni ïa phi ba kumno phin tei ka jingngeit kaba khlaiñ. Namar ki don ki nongshun jong ka jingngeit. Ka nongshun jong ka jingngeit ngan ïathuh ïa phi, kaba nyngkong dei ka pop. Ka pop ka pynparalyze ïa ka jingngeit jong ngi. Kaba ar, ka nongshun jong ka jingngeit ka dei ka jingkhuslai. Ka jingkhuslai ka dei kaba pynduh bor ïa ka jingngeit. Bad kaba lai ka dei ka jingsheptieng. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada kine ki dang don ha ka jingim, phin ym lah ban ïaid ka jingim kaba ong ba nga don ka jingngeit. Namar u Jisu u kwah ïa ka jingngeit kaba khuid na ka jingim jong nga bad jong phi. Na kata ka daw ngan pyni ïa phi ha kane ka por artylli kiei kiei bad ngan sa pynkut noh namar ngan sa bteng ïa kane ka jinghikai lashai. Kaei kaba nga kwah ngan kren hangne ka dei ba phin pynkhreh ïa lade, phi hap ban ri ka jingngeit kaba khuid. Bad ba ka jingngeit jong phi kan khlaiñ lane kan long kaba khuid. Nga kwah phin tip don tang artylli kiei kiei ha ka Baibl kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne. Kaba nyngkong eh, phin pule na ka shithi sha ki Nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17, ka ong ïa kine ki ktien, kumta te ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew, bad kaba ïohsngew da ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor. Na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan kren sha phi. Lada phi kwah ban ri ka jingngeit kaba khuid jong phi, kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan ong ïa phi, sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, pynleit jingmut ïa ka ktien ka jong U Blei, pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei tang ma ka kaba lah ban pynkhuid bad ban tei ïa ka jingngeit jong phi kaba khlaiñ ha khmat jong U Blei. Ha kine ki sngi nga kwah ba phin phikir bha, wat pynrung ha ka jingngeit jong phi ïa kaei kaei kaba ktah ïa ka jingim jong phi. Wat pynrung ha ka jingngeit jong phi ïa kaba pynkhuslai. Wat pynrung ha ka jingngeit jong phi ïa kaei kaei kaba pynlong ïa phi ba phin long panic, ba phin sheptieng. Wat pynrung ha ka jingngeit jong phi ïa kano kano kaba pynjaboh. Wat artatien ïa u Jisu Khrist. Wat leit artatien ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat leit artatien ïa ka jingpynim kaba phi la ïoh ha ka jingim ka jong phi. Namar kata kan ïalam ïa phi sha ka jingma. Nga kwah ba phin tei. Bad dei na kata ka daw nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Namar man la ka sngi haba nga kren ïa ka, Lada phi sngap ïa ka, bad phi ai sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, katba phi dang sngap, kynmaw, katei ïa ka jingngeit kaba shapoh jong phi, ka jingkren kaba dei da U Mynsiem Bakhuid, katkum ka jingpynpaw na ka ktien ka jong U Blei, katei ïa ka jingngeit ka jong phi. Namar u briew ba hapoh jong phi uba la ïoh jingpynim, um bam da ka doh, da ka ja, da ka makhon, da ka ruti, da ka jam. U briew ba hapoh jong phi u bam tang da ka ktien ka jong U Blei. Bad kata kaba kynja mynsiem hapoh jong phi ka donkam palat ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban ïai kren ïa phi, ban ïai circulate ïa kane ka jingkren, ban pynshlur ïa phi ba phin share sha kiwei. Namar da kaba ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei, katei ka jingngeit kaba khuid jong ki. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba nyngkong ba phin tei ka jingngeit ka jong phi ka dei da kaba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei bad pule ïa ka. Im ruh ha ka ktien ka jong U Blei. Leh ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Kata kan ïarap ïa ka jingngeit jong phi. Kaba ar, ka jingngeit kan khlaiñ dei da ka jingduwai. Bad nga la hikai shibun ïa ka jingduwai. Nga kwah phin ïai duwai. Duwai ha khmat jong U Blei, don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Ïakren bad U Blei. Mane ïa U Trai, rwai, worship. Sdang ban mane ïa U Trai da ka jingrwai. Ngeit ba U Blei u don ha ka jingim ka jong phi. Namar ka Baibl ka ong, shithi sha ki nong Rom, shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot ba 6 ka ong, khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ka dei uta uba wan hajan jong U Blei ban ngeit ba u don, bad ba u long uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Nga kwah mynta ka sngi phin nang ngeit haba phi mane ïa U Trai. Ngeit ba u don bad phi ha ïing. Ngeit ba u don ha ka jingim jong phi. Ngeit u don bad phi haba phi thiah, haba phi khie phi ïaid. Ngeit ïa U Trai. Sdang ban duwai da ka jingngeit. Namar ka jingngeit ka pynsngewbha ïa U Blei. Ong U Jisu ïa u Nicodemus, u ong ïa kine ki ktien, u ong da ka jingngeit ba ki briew ki ïoh ïa ka jingpynim. U ong, phin da pule ha ka Baibl, U Jisu u kren shai. Lada phin pule na kane ka ktien ka jong U Blei, u kren u ong, suk kita kiba ngeit wat haba kim ïohi. Nga kwah ba phin ngeit ïa U Trai ba u don. Namar kata ka daw nga kren ïa kane ka jingkren ba ka jingpynkhreh kaba nyngkong ka dei da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kaba ar, ka jingpynkhreh ka dei da kaba ngi ri khuid ïa ka jingngeit ka jong ngi ha khmat jong U Trai. Bad ban ri khuid ïa ka jingngeit, nga kwah ba phin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, pule ïa ka ktien ka jong U Blei, pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba khatduh ka dei, ïaineh ha ka jingduwai man la ka sngi. Ïeng ban duwai ha khmat jong U Trai kum ka ïing ka sem. Duwai shimet, rwai, mane ïa U Trai, wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Phin ïohi kata kan pynlong ïa ka jingngeit jong phi kaba khlaiñ ha khmat jong U Blei. Lashai lehse ngan sa kren shuh shuh ïa ka jingpynkhreh kiba kham donkam, hynrei nga kren mynta kine ki artylli. Bad nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi ba lada phi leh ïa kine kiba nga kren, nga ngeit ka jingim jong phi kan skhem bad u Soitan un ym don bor ïa ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai bad ngin ym man thait ban duwai. Ngin ïa ïeng da ka jingngeit, ngin pynbeit ïa lade, ngin ïeng pyrshah ïa kane ka bor jingdum kaba ïaleh ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ngin ïohi ïa ka jingjop ka jong U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ngan duwai. Lada don napdeng jong phi kiba kwah ban phai sha U Trai ban kylla kaba mut, phai ha kane ka por, kylla kaba mut. Lada don napdeng jong phi, phi la shahshkor ïa kiei kiei ki bym dei, ka jingngeit jong phi ka la pynkulmar lut, nga kwah phin kylla kaba mut ha kane ka por pdiang ïa U Jisu Khrist. To ngin ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. Ko Trai, nga ïeng nangne, A Blei, da ka jingngeit kaba skhem ba me don hangne, ko Pa, katba nga dang duwai. Me ïohi ïa ki ruh haba ki duwai. Don hangne, ko Trai Blei, napdeng jong ki kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, ko Trai. U Mynsiem Bakhuid jong me u dang kren, u dang pynkynduh. Lada don napdeng jong ki, ko Trai Blei, kiba don ha ka jaka kaba bakla, Trai, ngi la leh ïa ka pop bad ka bym long shuh, ko Trai, kaba ngim lah wat ban ïathuh sha ki briew. Hynrei, ko Trai, A Blei, nga tip, ko Pa, haba ki ïohsngew ïa kane ka ktien, A Blei ba ïeit, nga tip, ko Pa, me ong haba ngi phla noh ïa ka pop ka jong ngi ha me, me long uba kloi, uba ïaineh, uba hok ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Nga da ngeit, ko Trai, haba ki phai sha me, ki khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me, ki ngeit ïa me, ki pdiang ïa me, me la ïap bad me la mihpat, Trai, ka jingpynim jong me ka don ha ka jingim jong ki. Pynlong ki ba kin kylla kaba mut, kin ïeng jait, kin phai, kin bret noh ïa ka jinglong barim, bad kin im ka jingim kaba thymmai, ko Trai. Nga duwai men pynlong ïa ki ba kin skhem. Nga duwai ruh, ko Trai Jisu ba ïeit jong nga, ai, ko Pa, ba ka ktien ka jong me kan long ïa ki, ko Trai. Ha kaba kin shahshkor, kin ngeit ïa kane ka ktien, ba katba ki dang sngap kan tei ïa ka jingngeit jong ki. Bad ngan ïohi ïa ka kambah ha ka jingim ka jong ki. Kin ïeng ki briew kiba khlaiñ, ko Trai. Kin ïeng ki briew kiba don ka jingngeit. Kin ïeng ki briew kiba long ready haba men wan, ko Trai, haba ki pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kwah phin sngap, pyntreikam, pule ïa ka Baibl. Nangta nga kwah ruh, kumba nga ju ong, da duwai bad sa share sha kiwei pat katba lah, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa baroh kiba ïohsngew. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.